ngi pdiang sngewbha ïa phi sha Shiliang Um LL News. Mynta ngin wanrah ïa phi ïa kawei ka jingjia ka jingkhih jumai kaba la jia hapoh Bangladesh, hapoh India, hapoh Myanmar, nangta hapoh Thailand bad kumjuh ruh hapoh China. Bad kane ka jingkhih jong jumai ka la kot sha 7.7 magnitude, kaba la pynlong ïa ka jingkhyllem lut jong ki ïing ki sem hapoh ri Thailand bad kumjuh ruh hapoh Myanmar. Bad kaei kaba sngewsih kaba kham jur ka la long ba hapoh Myanmar ka jingïap jong ki briew, ka jingkhih jong jumai ka la kot kumba 20 ngut hi ei. Bad ka jingkhyllem kine ki ïing hapoh Thailand, ka jingkhyllem jong kine ki ïing katkum ka jingïoh khubor ka jingtip na satlak jong ka pyrthei hi baroh kawei ki la ong ba la ki spah ngut kiba la kyllup lyngba ka jingkhyllem jong kine, jong ki building kiba ki briew ki la shah kyllup. Bad haduh mynta ngim pat shym la lah ban tip kyrteng ïa kine kita ki briew kiba la ïap ne kiba la, ki dang im lane ki la ïap ha kane ka jingkhyllem jong une u jumai. Te paralok, lada phi sngewtynnat ba phi nang kwah ban sngew shuh shuh kiwei ki khubor na sa kylleng satlak jong ka pyrthei, te phi lah ban subscribe bad phi lah ruh ban share kine ki video khnang ba phin ïoh shibun ki jingtip lyngba kane ka khubor. Khublei shibun.